Banta kasingi ngakwa ban hikaya phi kumno ban shna account bat ka PTM. Ti download no Play Store yo new app. Bat phi ha ban shna account mai. Ti ya yakni ka banta batho create new account. Nanta hamni phi di ban ai yo mobile number uba phi kwa ban link bat ka PTM. Bat anda phi ladam sabaten shkaman. Ti manta phi di ban up bat ba pin yo OTP ba ni jukhat one time password ti hakni phide ban pentikna ba ka sim card ka ba phi pendon kam ka di bandon hakaju ka phone ka ba phi pendon kam yo wa ti manta phide ban pensisha yaki kot kisla ki jong phi ti ka KYC ki jong phi kila ban ai ka passport dan ka voter ID dan pendon voter ID ai ka driving license dan ka card ba di jongka job card ti parlok ada phi ko apan tip kampanya ka link harum milai ba kadina ka website bijongi bat ngakemen phi plan kini ka video wat klet ban like ban subscribe shikiwei ban kamtam ban subscribe kombe shibon